sa yusin ni kapor ngadap da ka jing sungo yo blay ya ka bangadang yo banya kren bat pi ka ni kapor leng ba ka ni ka kubor ka jong blay ya ka bangi pen snow leng ba ka ni ka channel jong ka potnet na ka sngi siya ka sngi ha ka ni kapor utrai bu ha ka dono jong aban kren kerpang na ka menta jong pi ki ba pang bat ki ba shitom ki ba pang bat ki ba shitom nga snow ha ba nga pet ya ka kubor man la ka sngi nga i tang ki ba pang ya ka ni ka jing pang covid ru ki bon ba saki bapang dagi way gu gi jing pang ki bon bahang atip bagi hospital ki dap dagi nong pang bada bang rung ki hospital kanu gamen sim jongar ka smokia kamen sim jongar ka pat ka pedang habaniu i baba pi pang pi shitom pi kit ye jingkit ki bakhia namar habapang dei tang ba kamet ka pang rewat kamen sim ka pang dei tang ma pi bapang pi shitom wat ki bahayeng ki bahasemru ya shitom lang bat pi tadai ta ka jingpang ka dei ka wei na kita ki jingmat ka ba snow si bat ka ba snow ban khia hadu kata lada ka dei wat ha ka jingyo jingkot ru hoi ka don ka jinglut ka ba bon ha ba pang bat ka tax mdei tang ya ka yo ka kot wat ya ka kot ka khia jong ki ba khia ru ki habdon ki nong up ya pi ki habdon ki nong sumhar ya pi bat ka kta lut ya ki bayeng ki ba sem ya ka long yeng hi barok ka wei la ka dei ha ka spa ka po ka jong pi wat la ka dei ru ha ka ta ka men sim ka jingmut che perkhat ka jong pi ta ka ni ka por utrai bu ya ka ni ka khubor na ka mta jong pi ki ba pang bat ki ba shitom ba ka ta ka khubor ka long utrai ong wat ki ku slai na ka donot jong pi lem ni wat smo shep tieng na smo bu na pring jong pi ha ba pi pang pi smo shep tieng ha do kata yo ba ka ni ka jingpang kan peniap ya pi yo ba ka ni ka jingpang ka long ru ka basniu dan na pring jong pi shu sngo ba yong kli emalomala pila shep tieng ba piong imat ngan sayap no namar pio sngo ki khubor ba ki ba pang ki ni ka jingpang ki yap renga kwa ban ong ye pi ka ni ka sngi finom yap ru trau un pen em ye pi tadeng ta kwa ban duai kerpang lam ta jong pi ka ni ka sngi na ka menta jong pi ki ba pang ha ka do dan na pring jong pi li ha ba ki doktor ki ong ba pi pang cancer kata kala sngo ba kala de death sentence pi sngo bam dan lat shu pi sngo ba pim dan lenti shu dan na preng jong pi pang ki jingpang haga jinglong kan thei udan fibroid ba udan tau sis haga ta ka jinglong kan thei ka ba pim la ban pun ki khon pi dan ni ka jingpang ki doktor ki ong ba pim la ban pun khon shu pi sngo khuslai pi sngo ba pila sumar lut hanrei ki doktor ki ong mla shu ban sumar ya pi dan na preng jong pi dan ka jingpang cancer ka badai hau rendang pi sngo pimla ban bam ban di shu dan na preng jong pi pang cancer ka badai ha ka snam ka blood cancer ma ki ong utrai udan ni ka khubor nam ta jong pi wang wat ki khuslai pi de uba nan pi de ka kong utrai ong wat khuslai namar pi de ki khon ki jong trai kan mau ka ni ka wei compare pi pang ka jingpang ka bakum no ru babon sin habang ngi pang i kumpet ni ke jingpang bangi perkhat ba yai perkhat ru syapang ni ke jingpang ba ni ke jingpang kala ka long blai tau ya pi tadei ta haba pi thia fi kan ma ni ke jingpang haba pi pet fi kan ma ni ke jingpang pi kuslai ya ke jinglut jingsep na kam ta ni ke jingpang pi kuslai nam ta ki ki bi dei ba ni ke jingpang renga kwa ba ngi fi kan ni ke sngi ke ba menta wa no pet shui ni ke jingpang pet no show nong pen khia jong fi op tau de Jesus Christ kan ma bau Jisu ba pi shakri de Jisu ba im bau de Jisu ru bi sin ai pi utip kat no pi pang kat no pi jenjar kat no pi so sat u sngo sin ai pi baru sngo sin ai am tang bu shu sngo sin ai mun udan ka bor ru ban le is ai pi ban pen khia ban pen laj pi namar u Jisu mshim lawan kai shigani ka perthai ba un shu jingam snam kai ha ga ding phna namar kata ka jingam snam ya ka bala pen jingam yu ka dei ka jingpang baro jong gani ka perthai ki jat jingpang baro ki badan ha ka list jong ki doktor ni ki bamdan ha ka list jong ki doktor kita ki jat jingpang baro utrai ulaba haladi ha ga ding phna ni kwa banong ifi ula shim ya ka wei puai ka jingpang ga jong fi ula ba ya ka wei puai ka jingpang ga jong fi ha ka met ka jong uhi uda shim no ya kata ba uda kit no haladi namar bu isin ai palat ya pi namar utip ba pimla ban kit ya gane ke jingpang dalade utip ba pi pimla ban ba ya gane ke jingshitam dalade takada uda isin ai ya pi uda wan ban shim ya kata ke jingpang halade but uda James nam ang kaktin ke jong blai baka bible ka ang ya gane namar da ke jingjam snam u Jisu
lapun kia fi ka bomot ushim no ta ke jingpang jong phi baro hal ka met ke jong uhi ndan bala shitom kumba u jisu shitom ndan bala jingem snam kumbala jingem snam u jisu ndan da weipat u breo ka ne ka pertai u bala shitom kat ka jing shitom haka met ka ba uba ndan shu da weipat like tang u jisu ula ba lu ke jingpang kansa ula da ba lu kita ke jingpang tumor ula ba kita ke jingpang TB ya kita ke jingpang BP ula ba kita ke jingpang shini kita ke jingpang ki baharukom ke ba pipila ben tip da ke kerteng ula ba haka met ke jengu bat uda shitom haka met ke jengu ya ka ba un pelat ya ke jingpen kya blai ke jengu na ka benta jong pi pidon ya ka hok ban yo ya ke jingpen kya ka jong try mau try ude basbon ba ude ba kelot badeng taha bola ba ya kata ke jingpang baro ke jong pi ula shimlut kata ke jong pi halade bad ya kata ke jong u pelat na api baru blay umdei bapang ublay ubangi syakri umdei uba long merau ha ke jingpang henre ude kenrat ba ke jingpang kamla ban le don bor ha kamet ke jong u henre na kamenta jong ngabat jong pi ushim uba halade baru pelat no ya kata ke jingpen kya blay ke jong u ha kamet ke jong pi Dain ta kadang ka badong ifi ka sngi wat nom kuslai wat nom tieng wat nom ki jingmot naman nga sngo ka ni ka kubor ka dai nam ta jong pi utrai un pen kia ifi pi pang ni ka jingpang covid pi sngo ko mamla ring men sim utrai ula da ba awat ni ka jingpang ka bang impat jo sngo menur utrai ula da tip lupa sa pang ni ka jingpang ba ula ba ni ka jingpang haladehi baru jisu fikin mau ka ni haga ding pna umla ban ring men sim na marasa ding pna o kini kiti bagi kijat jengo umla ban ring bha ya kata ka men sim ga jengo utrai long breathless ka oxygen level ka jengo kala hiar ba ula yap no ura IT no la ga jingem haga ding pna ba umdan way par ubre ba snow thu lada duna ka oxygen ka no ka jinjar dai tang u jisu om tang ba ude blay bu shutip andre ude blay u badamat ya kata u snow tho kalong kumno kala hiar kata ka oxygen level ka jong u habara saknar pnai u snow tho ya ka condition ka jong phi u snow tho hado kan no phi jinjar ngai hane ka sngi ka bamenta u try pen khia fi ne ka jingpang baro ka babel ka ong gumni fi puli jeremiah lai pulai khot ban riu ka ong hakami ngan wan lam ya ka jingkot bat ka jingpen khia bangan pen kia yaki bangan pen pau haki ya ka jingsuk bat ka jingsisha ki bakrahai utrai wang ngan wan lampat ya ka jingkot jingkia api wang ha ni ka sngi ngan wan lam ka jingpen kia pediang ya ka jingpen kia ka ni ka poram ta pediang ya ka jingpen kia utrai wang ngan wan lam ya ka jingpen kia pinyo klan no sisnan ha ka kerteng ka jong jisu bat ka ktien ka jong trai om tang bo un pen kia afi bat wang ngan pen pau ya ka jingsuk bat ka jingsisha ki bakrahai pinyo diang shisha ya kata ka jingsuk bat ya kata ka jingkerhai un pen pau ya kata ha ni ka sngi hapi pediang ya ni ka ktin ka jong blai ngasno ka don ka jingpen slek ka jong trai ka mga kran ya ni ka ktin namar ka don ka jingpen slek ka jong blai ban pen jot ya kata ka lengkor jong ka jingpang baro namar ka jingpen slek ka jong jisu da ka jingpen slek ka jong men sim ko la pen jot ya kata ka lengkor ka batek ka komi pi baro kata pen do yo lai lot ya ni ka sngi menta ka kti ka jong trai ka bor ka jong trai ka wan men slut serpai ya fi ha ni ka clip ka mat menta hallelujah fi yo snow ba ka jingpang kan ria ngasno don preng fi don ka jingpang kansa ka shadam pi de ka long kami try open kia ega ka jingpang kansa na ka shadam ka jong pi haga ne ka clip mat ka mamta haga kerteng ka jong jisu dan na preng jong vidan ka ne ka jingpang leukemia ka jingpang snam na kran haga kerteng ka jong jisu hallelujah kia haga ne ka por ka mamta don ka jingpang tumor ka kli utrai weng ka tumor haga ne ka clip mat haga kerteng ka jong jisu hallelujah Fidan ka jingpang haga shadam unip kidney jong fi usdang ban infect ka jingpang kawan banga krani ni kidney kenda kia haga gerteng ka jong jisu ban nazat kini ki mau ki mi na kini ki gallbladder jong fi kini ki mau ki mi na to khlai jong fi kini ki bor jingdom ki bor baman ki mi no na ka ni ka met jong fi ka ni ka sngi utrai wang an ai par ka jingpan kia hallelujah shakri utrai ngaka banong fi wanom pet ka jingpang pet utrai shakri sedang ban yaro ka gerteng ka jong trai no mata sedang ban maneu sedang ban kraw yo bala daw try ule am unle na kam ta jong fi kam dei ka ba he you try kam dei ka ba kraw you try bon pen khia fi how try ka long be tang ka ba ritam kanong kanan ka ong la da ma ai try tang ye ka ta ka balwet ka ba hap ne ka mi jeme ka la biang ka ni kun thei ka ong la me le tang da ka ta ka ba ritam ka jong me ka la biang yang a
Nada mele tang da kata kabaluet ke jong me kabaritam kalabyang yang ka kun jong akan yok kia mengatip ngani ke sengi lau try le da kabaritam mi fi la yok kia kadi kabarit khmat jong blai kamdan ke bakrao blai namar ma u de bakrao palat tading tan kwa bano fi Jeremiah lai po de kan yoro ongan ai pa ke jing ko jing kia fi ba de ke jing mong jong pingan pen kia wong try ngapa ini ke kti na fi bang pen kia fi wong try oh ke kti ke jong blai ka haba pila dua haba pikir pat wong try tu nget kim filio pediang tefin sayo nget ba filio pediang ga ne kesngi ya ga jing pen khia ga jong tra haleluya kitiar gi bilek persya fi kin mentoy namar fin yo khia nang ni ba ga jing kli ga long ha fi yo khia fin la yu pat de tam yo khia la kemen nang sngo ka don pat ka responsibility ka don pat ka lengkor ga bau trai bu ya pi nang ni syakmat haba pi yo khia pin long ken kita kinong pla yau tau nong pen khia pin mde ban set no tang halade mde tang shu hon no tang halade hen rei fin let ban ya thu shapang uni nong pen khia u balai pen khia ya kan ga met ge jong fi ngayo sngo khubon ga por se ga por kum no bo trai pen khia banga sngo ngo bo trai pen khia shi bon ki bril ba ki kim shim la sange no tang halade don ba ki leo khia ro ki la snap jar no ki klem ya thu ru ya ke bo trai la le ngam kwa pin long kum ta na kwa ba pin da let ban mare ban let ya thu biska protei bo try jisu pen khia fi na sngo ga ni ka por dan na pring chu film ju nang yo thia ro da mit kan ke jingpang pihak bandi dengan ke dawai ban yo thia hani ka por ha gerteng jisu nga kren bagatar kan ja kan dam na do ne ka sngi pidan ne ka ta ka jingpang ba phim dan jingmat ro na kren ta ka jingpang kan ria aga gerteng ke jong jisu pidan ne ka jingpang kan thai utrai min khia ya ka ta ro kan ne ka sngi ka mamanta ha ka gerteng ke jong jisu haleluya try le ki kamba anta jong fi sedang ban yaro sedang ban mani sedang ban pen krau gerteng ke jong try le da ka barit tam kala abiang ye fi file yo khia ba fin yo ban pla pio ban yalap pio ban sakhi yang ni nong pen khia ju fi gine dwai ni ka por mta da ka jinget bukti ka ta ka jaka ka ba pipi shitam dan pre ju pang alsa ka dan ka jingmong ka snir ka jong fi try pen khia fi gine dwai bo da ka kti da ka jaka fi shitam dan pre ju pang giskor ka pang ka khmat ka jong fi kadang ke jingpang no ka bentang kwa ba no fi kadang ke jingpang at utrai pen khia fi ngine dwai ka ni ka por haleluya ha ke gerteng ke dan baru jisu ngada shop ini ke jingpang baro ke na mi no na ke ni ka met jing ni ki kon namar ki ni ke ni ki kon ke bla siuspa u jisu la ba ke jingpang baro ha ka met ke jong knang da ke jingpen khia ke jong knang da ka ta ke jingkot ke jong ula ai hangi bangi pediang ya ta ke jingkot ya ke jing khia ke jong jisu ha ka met ke ni ki kon ni pediang ya ke jingpen khia haleluya ke ni ki kon ke dio khia na do ni klemat bang te kom ta ke jingpang pambet ban dan bor sho man pen shitam man pen kordit ini ki kon namar pa de ke jingpang ka bla sharem la pen rem ya pa ha ke ding pna la pen rem ya pada ke jing snam ke jisu pamla ban le don bor sho na do ne ke klep mat haleluya nga kren ke jing plai loit na do ne ke sngi ke jing plai loit ne ke met ke kon ki yok khia ke ni yok khia nga duai men ker khur tra ki bahing ke basem ki ba ya kit lang ne ke lengkor ke ba khia ki ba pet ki ba sumar ki ba penlut nga duai men pen slek ke men ai bor ki ko trai me weng ke jing ko slide na ki me weng ko trai ya ka ta ke jing that ke jing jerem nga ngai ko trai men pen chat bor ki na do ne ke sngi haleluya nga ai ngo nam ta jong pi ki bahing ke basem ki ba pet yang ini kita panggil bahing jo finger dua yang ada kerku ifi way ada dua yang tadi doktor kita sumar ke hoi ki doktor kita hitang ki nong irap anda ke jingpen kia kita no try haleluya ada dua itu try menang ai bor ki doktor kita sumar gini kita panggo kan rat try hoi ki ai yang lo jong ke jim ke por ke jong ki le kat bakila kom ki bre hundai try ngitip apa ki melak chu de mame wala ban le te try ada dua yang kerku ya baro ane ke por ha gerteng ke jong jisu haleluya amen but amen ai ngo bo try ben kia ifi ai ngo bo trai le ki kamba ya ka ba finyo ban mare na do nang ne finyo ban kenti ban le kemen hau trai ban pla ya ka e bo trai le ga ji em ji fi kublai shibon ni kwa ban yo sngo ki testimony ki jong fi ni kwa ban yo sngo ki e bo blai le ga ji em ji fi kublai shibon ngen se keno ya ro i trai amen but amen hallelujah